Ka jingsohsat ha ka leit ka wan sha ka shnong Lawrymjam ha Eastern West Khasi Hills District ka la pynlong ïa ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, Mawthadraishan Circle ban dawa na ka sorkar ban phai khmat sha kane ka shnong da kaba pynbha ïa ka surok. U samla Shembor Langrin, u president, u la ong ba ki paidbah ki mad shisha ïa ka jingeh ha ka kit ka bah, ka ïaid ka ïeng, khamtam ki khynnah skul kiba dang rit ki hap ban ïaid kjat tang ban poi sha ka skul jong ki bad ki hap ruh ban kam ïa ki wah ha ka por slap. Ka seng ka la pynsngew sha ki bor ba dei peit, hynrei ym shym la ïohi kano kano ka dak ba ka sorkar kan sngew bad sngap ïa kane. Kumta ka seng ka la leit ban pynkynmaw biang ïa ka tnat PWD lyngba u SDO Markasa Civil Sub Division ba un shim khia biang ïa kane ka jingeh. Te na ka liang jong ngi ka seng jong ka HYC Mawthadraishan Circle, te ha kane ka sngi ngi la wan ïakynduh ïa u SDO jong kane ka Nongkasen Sub Division ban ïakren bad ban bud dien ïa ki issue jong ka dong ka thaiñ, khamtam jong kawei ka shnong kaba dei hapoh Lawrynjam, haba ki nongshong shnong jong katei ka dong ka thaiñ ki ïakynduh shibun ki jingeh namar ka jingbym don ki surok. Te na ka liang jong ngi ka seng, hooid, naduh kine ki snem ba la dep bad ha kine ki bnai ba la dep ngi la bud dien ïa kane ka bynta ha kaba ïadei bad kane ka surok. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi khlem shong kti lane ngi khlem shongthait, ngi la leit mih ha ki bor ba halor ban ïakren bad ban thaw lad na ka liang ka sorkar kumno ban pynïoh surok khamtam ïa kine ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ kaba dei hapoh shnong Lawrynjam. Te ha ka jingïakynduh jong ngi mynta ka sngi bad u SDO hangne hapoh office, te u la bthah ïa ngi ba ngin bud dien biang khamtam ha ki bor ba halor ba la kumno kumno ïa kane ka jingdawa jong ngi na ka liang jong ka seng bad ki paidbah nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ka dei ban urlong. Te kawei kaba ngi sngewsih ka long ba na ka liang ka sorkar naduh kito ki snem ba la dep ba ngi na ka liang ka seng ngi la bud dien ïa kane ka surok khamtam ha kane ka shnong Lawrynjam. Te haduh mynta ngim pat ïohi kita ki soh lane kita ka jingpynhun na ka liang jong ngi ka seng bad na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong ban don kano kano ka jingai ïa ngi kata ka jing insurance kaba pynshisha ba ngi la shim khia ïa kane ka bynta. Te na ka liang jong ngi ka seng nangne shakhmat ngin ym shong kti, ngin sa nang bud dien ha kine ki sngi bad ha kine ki taïew ban wan bad ngi hap ban leit mih biang ruh ha ki bor ba halor ba ka jingdawa jong ki nongshong shnong, ka jingdawa jong ngi ka seng kan long kaba shisha. Te kyntang ïa wai na ka liang jong ngi kum ka seng ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngew khia bad ngi da kyntu jur ïa u nongmihkhmat ba don burom jong ngi, ba long ruh u myntri jong kane ka sorkar kaba mynta, ban sngewbha ïa ka ban phai khmat lem na ka bynta ki paidbah jong ka dong ka thaiñ jong ka shnong Lawrynjam, khnang ba ki nongshong shnong jong kato ka dong kin ïoh hok ïa la ka jong ka hok kumba kiwei pat ki para nongshong shnong jong ka dong bad ka thaiñ.